megalayapost.news. तुम लोग चुप इधर में काम करता है लाइसेंस भी नहीं कुछ भी नहीं है सब कुछ है मैं खा लाइसेंस ले आओ आप मानने की जो कर क्या तुम ऐसा मत करो ऐसा मत करो मैं दादागिरी ये जो कोई कर रहे सब जो कर रहे हैं सभी इसमें जाएगा जो any type of license. This is the circular from the Ghana government, from Chief Minister Mr. Bernard. And you are asking about, but that means you have violated the CM decision. You have right to avoid the system decision. Have you right? How do you tell me that? Have you right to avoid CM decision? Kahnyau trip Youth Council Ribhoi District hak jinglam usamla Hercules shooting Bri President buat usamla Tony Shilla General Secretary lem bagi dikhot mentaga sengi kelalik ban khanda ya ke karkhana juri ke belatip kum ke resource rubber private limited ke badan hak senong mau semai Kharwimer Hariboi District hadim ke senggal ayo jingtip bat keno ba ke karkhana penmi juri kadai ke belak penyat bian klaim kikot kisla gi babiang bat shongwai hak jaka jongba Donald Rembai Kabas ngolingo kalong bahagati ke jinglet jung seng HYC bat pandu ikut sela jung ke kakana nadu ke trading license utai barjala wala pun ibor penban yang ikut jung seng bat pen triang bat seiru da ke jingkren jung konrad sangma wala kren ba omdon kam work permit hak jela Meghalaya bat kimdon hok benlet benpan ikut kisla shushu hadien ke jingyania ke bajur nak leng ikut seng kila khang dalaru ya ketika kakana bat penpau ke jing songkhia halor ke jing pen ibor jong tei barjala basusong wai hak tegi jaka kat ba Donald Rembai badiru trai ke tegi jaka ulah hab ban yang sabar ngi kum ka HYC napok ka Ribhoi District mentang sing ngilayo ban wan hiar hakan ka snong hamoso haka hakan snong mau smai halor ka jing yo jing tip ka jongi ba kane ka wei na ka karkhana sna juri ka resource rubber private limited Ngilayo banwan hakan ka jaka hadai hadin ba ngila adaptive shai ya kikot kisla badai hadin ba ngila adaptive shai ru ba nakaliang jong ka company kila spentre bean hakaba nakaliang jong ka company kim sham la apply kila don jang irrigation break ka irrigation ka jong ki menta la system duna kalakut te kim sham la borom ya ka district council halo kata kan ogrem ba ngi kum ka sang HYC na po ka Ribhoi District ni Sokhia ha lor ka jing don jong kum kini ke barjala ki bayo ban tre mon tre lai lui apo kan ka kabri unyu trap han ka dong Ribhoi jongi bat khamtam ha bangi layo ban ya keren ban layo ban pan utrai jong kan ka company ya ki kot kislai jo watang ba in island watang ba in pen I ya kan ka trading license ni trap uklem pen I ka jing long klem akor ne rukhar ka balalong saba palat hakba umsem la borom ya ki try muluk lani umsem la borom ya ki beri ke badai napo kan ka dong ka thain bat khamtam yang kum kinong yalam jong seng balang hapo kan ka Ribhoi District ban ngilatip shairu ba kim sem la biang wat ka labor certificate ka badai kat kum ka ba ki ban yo napo ka labor department ngitip saya kata de alo ta nurem ngim sem la sem ya ka any hak ci la jong an ring la maham ya neutrai ba umbet ban pli ya kan ka karkhana snajri kat ba umpat la ban penbiang ya ka trading license bat kum hak ju ka poru ki labor ke ban biang ya ka labor certificate napo ka labor department da ka jingtip jong ka snong la ka police department ni bat la uneu try jong ka karkhana la usai la unpen yang in sa pet ka ka bangi ban le la ka da kinok senjam ke bangi sa syem nang ne shmat habang ilek ban baik ya kikot kisla la dari ka trading license ka labor license la ne kino kikot la ne ki jingtho ngi lek da galenti ngi akran da galenti kata ka jing long ka jongi kum ki khat ka HYC Henry ka pen sosi bat pen dom pen bitar ngi ka badai kum kita ki inong snong la ne kita ki try muluk hapo kan ka dong ga bri onyo trap hakaba une ubreu syam la tre ban pen I watang ikot isla ibarat Nyong yu pen I hangi ya ka trading lesson hande syam la tre pen I ya trading lesson hande pen I bor kala yangi
bat kuma PE ha kajing saki jung PE press ki media ya kajing long bahe une ubreu ha ka ba ula mut wat man kenrop ya pradukhat jungi wat ban kura lan ban thap yo pradukhat ka jungi ngi penram jur bat kum kaseng nginum sngap ya kajing long bahe kini ki bar cela nak wei ka por lada dei hakino kino ki bentaj ko breu nyutrap lan ya po ka district nginum ailat balada une ukhar unsaj la yangi in saya pe ka ipat kalenti lan ka senjam ko bagin ya yang smart lang ngikum ka HYC habangila thau bat lai snai ka kadai ka kamram ga jongi bangin train nam ta ka imlang ka sablang lada ngikum ki nongilam seng balang lan ngikum ka kanhun seng balang lada ngimbit lan lada ngemla ban yu ya ki jing pensisha lada ki kot isla lan kino kino benta ka ipat ka jingmut ka bangin train po imlang ka salang ngidon kam bantip hato kini kane ka company kala biang nam hato kini ki labor ki batre kane jaka kila dan em kot isla ki ba biang ki batikna ngidai bantip tementa ngi nakalem jing pasang ngi penram jur halor kajing bam ailat jong ne utrai jong kane ka karkhana hakaba uang yang iba ngimla ban check lan ban pe yete ko isla lada ngimla lada kadon iye selandat manon ba kli ya kata bat lada ngi kum ki kanhun sing balang lada ngimdon lada ngimla ban pe watang itu ikut ibarat nginam ong ba lada pimbiang henrengi ong pen i hangi hato pilabiang nem hato pila biang nem katkum ki kot isla ki badon kam ki ha ka ba pila ban pli kana karkhana ngi kwa tang ya kata hanre kini ki pene batrat company yangi tekane kalong ka kajing nyo dau thala yangi kum ki khun samla jong ka dong ribhoi lane jong ka bri onyo trap kum kini ki jingja ngi khmel ti banang ne swat nginam kwa ba kin mi biang kum ni jingja bat ngi kren ta ka basai balada kum kini ki barjala lese ngimla bantep yo kadon iye selandat lane kadon gajing ade bana ngikren ka basai bat ngi maham jur ba kane kade kesen ka paningkong bat nang nis khmat wan nom melensu ba pin i bor ya utrai buluk ngi ngitip ya ka bagi de banle ngidon la ka jong ka kamram ka bagi de banle ai badon uwe barjela basang wai ha kadeng kacaka jongan adu snam arjara poar ndau la song wai une udkhar kane kacaka umsem la ai undal le agreement mat nga Barumcam la ai ka bai wai mentala arsnam ngala ai complain po DC office naru ladan jendan sisnam audisi barem rei umla simkha kane temban se ngalapan jingrap sini satai dengan kendu ka HYC sport selong ngapan jingrap bau ne barjela umtre menilai agreement nga usong illegal bangne berkatri license jungur ngila khang po DC council bat ngila complain la bunsen DC council ngila ai jingtho ngila ai complain bat ngila submit kane ka dulir na ka raj marwet bala pensai kane ka kot kesla bagade ga jaka jonga kane ka pata jongan raj marwet bat ka NOC jonggas kasnong ngadon baka dulir jong kasnong kadot te lembah ngawan hangne lembah kasnong bat ka raj marwet te ngawan hangne ngai buram ke HYC balawan mi ang te ka factory mon hang tala le incam la buram yot iki member HYC ro te ngakarpat ba kisang balang bat nirap ma une udkhar ulang bajuat ba re cemblating macam laburam yang kita jaka baik ki sang balang ro teng ai kuble khamtam ki HYC Ribhoi district ki bala sundan lang ne kasni te une udkhar cem ladon wat ya katri license mentala sau benai katri license u ka ba don men suara ka ba clemention ya ka jaka karbang ala depthip na ki try na sulong ya ka ne ka jaka hakmat ka ki satar jong ne ka snong te kumtang karpat jam ba yone udkhar he une ubar jelang imdai ban ailat hangne hari khasi jongi nomor ba ulale don bor sabab palat bat ular berngam ro yanga hapar ngali mi minswa ngalal imi une bisi barem pande hauslam Desember arajar apulai kadon kejing kumar bagi NGO re udisi umsim lasim kiai kane usurung oha kiwan gi mister ke surung gi sumi narjisu council gi surung gi sumi kim shek ikot bisla kiwat kim khot ire tai gi witness ki basanyi gi ikot bisla jonga ya kasnong ngong ki la pimngai bede ka jaka nga khot witness ya kasnong bat ya ka yau sim la joruat kem la khot ki witness ilasu yele ban ya dabi une sliang une barjela une udkhar nama kinang mut ba udan ka factory bon kapisa bon ki no shau sangat tengah ne berit baria seno kin yarap te katanga karpat epi ke badon hakabor kum ka district council kum ki na DC ha ngam kana DC bathmai MTB pangane ne DC barem utip bas pangane lanat u menswa ba pegiwan pun ban check kisla iseng balang labun got bat umdon ir tang register apo megalaya apo ga lebar apo ka DIC umdon apo income tax umdon bat udai ro ngala wat ha lenti jo bat udai ubro badan galon adu kan riulak bamlak sebensu de defaulter jangka bank ngapo Punjab te une ubro umjodon ki kot kisla apo megalaya wat tangka
ka labor license ka ba register hadis council umdan hot kane ngala le kendu itip bha EMC na borni ngalawan kendu manla kapor endai kampo sini la sau banai menta ki omutan ke election MP sipang ki aida gone katai teng karpat man se ngapoi sakiseng balang ni hap kermen tangi kiseng balang ki balak banirap ikane latang i ap gebru department la lano no nginu jingrap te ngai mentai kasih mengiwan hang nero une utrai umburami de kena seng te takadau ogba hiap sim tengjang ka ba nomor ba tre here ban mi ka kali latangi khang talar upen be hang tai te takadau na karpat ba pinsim kia ba pinirap lam yanga be kane ka caka ulatan kias ra une hausem arjar tuai kaju sate silang ka caka bat uba CBCM te une ubre ulong uba chaklia ba hakikam pisa pelang bat upa ban chong ro hakate ka caka agree ya ka jeng ong jangan benle agreement ke tentang kerpat ya pi ki batan kabor bapin soba bapin khang ne gene ka company ma une ulong ubro uba chutia bod ma thak blesibon Meghalaya Post.news